Kublai pelok pojar kuno pilong barong akan mereka kot baro. Kumta pelok uknyang jingpang temai ulami ina China ubala ong ba ukham syirke ban ya coronavirus. Ka kerting jong ne virus kalong u HMVP. Kumta pelok sa snyau bha pe ya kana ka video hadu ka bakut menta kesngi ngani tu ya pi ha kana ka video ba anda une uknyang jingpang ulak ta ya pi kuno pinya tu ya u ke kidak jong u menta kana ka video ngani tu ya pi baro. Une virus ulong ka jingma ya baro na duki kena haduki rengba. Une virus ula aban kta ha uno ubriu. Kumta perlok tongani tu yipi ki dak jong ne uknyang jingpang bat anda une uknyang jingpang ula kta ya pi kuno pini tu ya u. Sa snyau bha pek kena ke video hadu bandakut kena bepini yo jingtip ya ki baro. Kidak ki baju don how the virus HMVP kumbala kedeu daga CDC ki kentup ka jingsma shentur jingshit jingpang shentur jingduna mensim haki khep ki bajur bha haki katokane ki khep ka jingpang kala aban kiu shaka jingpang snedo ka bajur bha tongani thui phi na ka ban tamano ba une u khnyang jingpang HMVP ula ban kham syirkhe ki khna ki bahapo san snem karta khamtam ki khunlung kirengba ki bala khamsan khamtam ki tu ki bala palat ripo san snem bat ki briu ki bala don ka bormet ka bala tlot ne ki bat don jingpang bampong kum ka jingpang sne do ne COPD ki kham don ha ka jingma une virus HMPV ude uknyang jingpang ba penhiar mensim uba penlong ya ka jingpang ha ki benta ba shalor bat shapo jongka jingring mensim ka kta ya ki briu shimet habaro kirta haba ki khnarit ki temen bat kitu ki badon ka jingduna ha ka bormet ki long ki ba khamsha kta ongka CDC sayangan itu ipi kumnu kene ka virus HMVP ka sepriang u HMVP u sepriang lembagi tedem na ka jingsma ka jingya kendu ka bajan kum ka jingkta ne ka jingkta kti ki jaka bala jaklia butsha ka jingkta ya ka shintur ne ki khman saya perlo ngani thui phi ke ek ba phila ban le ban yada na ka virus na ka jingpang HMVP ka CDC ka ajing mur ya kine ki senjam ban banduna ya ka jingma na ka HMVP bat kiwe ki jingpang bampong ka banangkong phya ban le kumne ban le na ka jingpang sait kti man kapor da ka sabon bat omduna ya ka arpheu sakon ka baar kiar na ka banta kta ya ka khmat jong phi da ki kti ki bam pat sait ka balai deng ya ki max haki jaka ba bunbriu hakno ka jaka ba don ka jingpang kabasau tosa haying habapang khnang ba yanla ban yada naka jingsa priang jong une uknyang jingpang kabasan penkhut man kapor yaki jaka bajukta kumta pelok pejor ngatara pilas yang tu yakine baro sa snyau bha but yakine ikendon ki bangala IP menta khnang ba pin light nauneu jingpang HMVP kublai shibuni pi baro ban pe yakane ka video hadu ka bakut